Hadien ka jingwan poi ka met basah u MP ba don burom ka Shillong Parliamentary Constituency, u Dr. Ricky A J Syngkon, ha ka shnong Nongsder ha Ri Bhoi District, ha ka ïing sah jong u, ki paidbah ki la ap lypa ban pdiang ïa ka met basah jong u, ha kaba la lah ban sakhi ïa ka jingpait dohnud ki paidbah ba ïeit ïa une u nongmihkhmat paidbah uba long ruh u nongïalam uba trei hok ïa ka kam. Ym tang ki paidbah kiba la pyni ïa ka jingburom bad ka jingïeit ïa une u nongïalam, hynrei kiwei kiwei ki nongïalam na ki kynhun bapher bapher ki la wan poi ha Nongsder bad kumjuh ruh hapoh Kseh, ha kaba wat na ka liang ki bor sorkar, kynthup naduh ki MLA, ki MDC bad kiwei kiwei ki wan sngewlem ha ïing sah jong u Dr. Ricky A J Syngkon. Mar ïa poi ka met u Dr. Syngkon, ka la don ka jingïam briew ha ka shnong Nongsder.